Kohemen ko para bayir ha utrai Jesus Christ. Mindakas ngi kabalang ka kinmao burom yaka yu presia bakui. Ka yu presia bakui kalong kar rikuit na ri India na Kerala na Trishur bad kalalong karinium naka Saint Carmelite. Lakayaka kat praspa henyu bad kala kalad kat kindaispa sanpo ar. Kabamut kalong ka rikuit jonga century. Bad kalalong bariyu balay nadu ka por ba kadang kinna ka shait yomat yiki jingyoy pau jonga Maria teisoti. Bad ka shait ya ujisu bad ka Maria ka wan ya keren bad ka. Haga jingim riniam jonga kala im ya ka jingim ka ba koi bad born sin haga jingim jonga Ksuid wan penjenjar yaka Ksuid wan ban kanglad yaka naka ban duwai. Henry na marba kalong ka bariyo balay kalala banjob halor ka jingtunju jong Ksuid. Bad ki paraseng yaki sister naka seng ki shait kot yaka ka kami ka ba duwai. Praying mother. Kane kalong gerukam baki shait kot yaka. Wat haba ka tiap panguru kamju sange bentuai. Kamju ino ya u rosary nakati jonga. Ka shait duwai kalam sange. Bad kalalong ruka rinium ka sister kabala im da ka ba pu samriki barabor what hapedengi jinge ba bonjai. But kadao bala pelong yaka rikoit kalong kaartili ki kambala kabajia kawai iway kinna kawai uway uramba baro arngut kidon ke jimpang cancer but ki doctor ki mood ban shapoit yaki body tai kinna part ki doctor ki omdon kano ka dawai kabala ban yara Henry ki bayi ba toin jongi ki la duwai ya side lemba ka yupresia bakoit bad da ka bor ba pala ki la light luit na ka jimpang kalam kano ka dawai kane ka pelong bad penshisha ba kane ka sister kala im ya ka jingim bari koit bad ka balangru kala penshisha da ka ba kot ya ka rikoit penkantang ya ka rikoit ko hemen ko para lada ngi ajan badu Jesu bad ngi im renka badu Jesu ngin sala banlong rikoi u Paulos pakut shaka shiti shaka kaletia ukran shai kadar yanga lasan narpana lang badu Kris uno ubriyo kano kabriyo bakaloi bansa narpana lang badu Kris kinshem yaka boro trai haga jingim chunky. Ngi haban aiti man ka kelip mak yaka jingim chungy shakane ka bor jungu Kris. Omdeshu manga ba im henre u Kris u im hanga. Ka gospel mindagasni ka kot ka veri niru shakaju kane ka pang. Kamindoy ayu ya ubri ban yolut yaka parte baro kawai. Bandu ya kamensi. Kane kalonga jingli kabau Jesu bu hakama jongi. Man ki riku it haka jingim jongi. Kilas ngautu shai kadar yaka jingmut jongka nekak tin. Don born ki kristan ber yubele ki sautu yaka jingmut jongka nekak tin. But kapelong yaki ban ino yaki baro jongka neka parte. Kamda me ki jingsno bha jongka parte. Ban pinsno bha ya utrai. Ka jingkot jongi kristan kalong bangilong ki ba pensngau ba ya utrai ban ya ka partay badu Jesu ula ong utau ba kroy ban duno ya ka jingim na ka benda jonga unyo ya ka jingim ni haban long ki ba kamai ya ka jingim om lemba ka jing pensngau ba ya ka partay om da ka ba im snau ba ha ka rongpong jonga ne ka partay
Henry, Dakaba im snowba, ha u Jesu Christ. Ni habelong kikun, kiba im snowba bado Christ. Kiba pen snowba ya u Jesu barabor, daga jingim chungi. U Jesu, u ble ula ay hangi yake nega jingim. Bangin kamai dake nega jingim. In kamai ya kabainong dake nega jingim. Bangin deben pindon kam yake nega jingim kaba shipor arpor, naga binda ben yo yakabane. Ladangi perlut kaya kene kapor kaba utrai ula bu naga binda jongi ngin sababe kaba kut ke jingim jongi ngin stang ban ang ngala yo jingim utrai ula penbiang yanga henry ngapat ngala pensarwa ya ke jingim jonga ngala perlut kaya kapor ha kaba bud ya ka rompong jonga perte minta utrai u challenge ngi wei pa iwei lemba kene ka gospel Hagano ka door, nilaban kamai kahok hangne kalong kabainong kapalong yangi kidakot janga bening. Kabainong ayung ni kabang nila kamay hado minda haga jingim jogi. Ban kamay ya kabainong ni haban ailad ya utray ban trekam haga jingim jogi. Haba u Paulus bakudula ong yanga la sanar panalang badu Chris ula mut ban ong ula IT no yaka jingim naga binda ka burom utray man ka kelip mahat usno hapo jongu yaka dim pana jongu Chris man ka kelip mahat ula snow haka jingim jongu udam ba yaka dim pana haba upang haba ushutam haba kibruyu ki tarais new yawu haba kibruyu ki baleben yawu haba kibruyu ki kindait yawu haba kibruyu kim shimlap diang yawu ula kain kitabaro kilong gidim bana ya kata ka jingkain sting jongi brio ka jingkren ben jongi brio kalalong ka kelip mat ulas ngutu ulas sanar panalang badu Chris lese ha ka jingim jongi ru ko himmen ko para utrai utarwa hangi ya ka lat ka lendi ban sanar panalang badu Chris lese ngikwa ban pet ya pet em nakum kita ke jing tarwa jongu Chris Bu napreng jong ingi duwai kotrai perlait yang ana ka jing shita. Bu napreng jong ingi duwai perlait yang ana ka jimpan. Bu napreng jong ingi duwai perlait yang ina ka jing jinjar. Habangi duwai kumne kai ka bangi dang le ngidang kintai ya kalat kalindi kaba ujiso tarwa hangi ban sanar panalang badu Chris. Henry habangi kloy ban piam ya ka jing shitam ha ka jingim jongi. Kad kumba ay da ujisu haga jingim jongi ngidang yahay ya keleka lindi kaba ujisu ula ang len yana de ba ya ka dem pana but bud yanga ka jinglen yana de kade ben jia man ka kelip ma lese ka do jongi kalakwa ban le bun ke baro pa pensba ya ka parte ka jinglen yana de ka yarap yangi ban ba biang ya ka dem pana ban leit pai biang sha ka dem pana om ban pet yap pet im na ka dem pana u Jesu shim la ban id ya ki brio bajingai na ka dem pana u Jesu shim la ban kindio burom ya ki brio bating ya ka dem pana u Jesu la ban kindio burom ya ki brio ba id bad wad bad ba ya ka dem pana bad ki ba kloy ban pet ya u Jesu na mar ngi don kam ban yo nuksa ngideben yo bor ha kaba imrengkad badu Jesu tongin budi ya nuksa jogi rikoi ngidon garikoi ha kabala na marba kilaba ya kadem pana kim shimla pejingai na kadem pana kim shimla kendait ya kadem pana haba u Jesu la sha ya kadem pana banrung ha ka jingim changki tongin duwai ha kanege yukerish bakoi Jesu pelong yang ngiru ban sanar panalang batme bat kadem pana bakoi jame bangindup imbad me bangindup long kinompur kaba kui kaba janai ban long iri kui haga jingim ke jongiru Jesu be id karko kardo yangi bangindup kin kordor yame banya ke baro jankane ka parte kaba pensngoba yangi bangindup imbad me bangindup yap rengkat badme kenamba ngindup laban ki imbiang da ka pindu ya ka jing suniu
haba hapo Johnny. Enya ro ya utrai Jesus Christ. Chinom la chinom a